Halo baro, fasisian pat ngi pidang subhai pi syak ni kaji syakri na ka Baibl syaki Khynnah. Ha di ka por menta, mangi so komen bangi yo banya lumlang, banya hikayat pi kham tam na ka ne ka ktien ka jong oblei. Te menta ka sngi ka de ka si ka bakar pang bha. Baro koi ka perthai ki rakhi ya ka Father's Day la ne ka sngi ka pang jong ki pa mo ipa jo pi. Dia kan nunggu nak plan jupi pila wish ipa jupi. To, lada himpat wish ngai scam, lakut kan ni kejikai, select basa wish ya pa jupi. Dan lehsya banginya ya syaprang. Mo ya ka ban hikai pi nak nik tin ke jong oblei. Dia mentang akwa ya ka bangin le iwe quiz. Dia di besok ke answer la ai lupa pi. Dia pila banyak tu mo ukpa jong dash to. Jok kini ki bangan sa IP te ki juba pan ngal ai lupa IP ma pilaban diet nak itu to ka bading kong pa jong Jisu to kata di besok dai to bu de pila pertayes Joseph to nang tapat ke baar pa jong Isak to dan apa yang dipilih sih, mau pilih orang pertama pilih, Abraham, Abraham, kepajong David, Jesse, very good. Nang tadi, kepajong Jonathan, P.Kharthangmaw Jonathan, separlok bau David, to kepajong Jonathan dua, Saul, kepajong Jehoram, to asuk deh ni. Last na kini baro sa astang usim Ahab. To na kini new mo kini ki pa jong kini ki teng bangan IP menta mo jong Jisu jong Isak jong David to dan sibun na kini ki pa po ka tien ka jong oblei mo dan peng joki ki long ki babha ki ba ie ki kun ki banang bandri ban sumar mo dan pat ki bangim te bi e shapang joki om shim le ya thu e shapang joki ek ti jo blai dan na peng joki mo na ti ki pa ki long ki ba dukhi dai na ta de ki besneu ti ha ka gm ka jongiru mo iwe na pi Khynnah pidan laki jong ki pa dai nem dan ni le se ki pa ju pi ki long ha ba pher dan na peng ipa ju pi long badukhi na ta de ba mo ibadi se pi so si ba dai ni em ne yo ko mita nang ta de dan na peng ipa ju pi pat ilong iba iba so tenat ba dan ruba mo pimitu ipa ju pi le se la khlat no do plang ret ma pi ni le se kham sa lang bat pi to hak di kapor kementa ngam kwa ban bisar mo ipa jo pi ilong ba kumdu la ni pi ban pen kemela ni pen sosi ya ka jilong ji ipa jo pi hende hak di kasi kementa ka di kasi ke pang Father's Day ka di kasi ke pang ngakwa ya pi mo ba pen so thu ba pen tip ba pi baro la ra pi dan ipai ba kumno ka di ka perthai ru le ngakwa ipi pen tip ba baro mo ma pi dan yo wei upang mo ukpa uba Bneng ukpa uba ri uba sumaringi uba iet ingi baro kumju uba iet ingi hadu kata-kata uba lo ukpa jo ka jai benri ukpa jo khendau ukpa jo ka Bneng uba utang hatu ude uni bang peti manga menta di kedul uni ngi ong de wei ukpa jo ka jai benri dai te Mahatma Gandhi hoi te lesi pinong ude une boda pi pinong ma hatu ude une Abraham ubahak te ka jong ublei ong ude akpa jo ka jai bin riu uai pa utau kpa uai utau kpa uba mo balo kpa jo nga jo pi uba i yang pi hadu kata-kata nang tade uba long pa jong baro to ngidan hani angur ki Khynnah ki ban puli ngi nak tien ke joblei ban ye thu ingi uai uta pa jungi ar koran kalnang bandar khat bakhat pra bat ngan long pa ya pi ma pi ru pen long ki khôn shin ra ki bat ki khôn ken thai yang nga
Om utrai badan bor barok. Galatia lai arpendrio namar pi bara pilang kun ublay da kajingai ha ukristisu. Hoi, dah kejinget hau Jesus Christ la pelong yang ngap je pi iwei balong ki kun jono. Jong ublay. Ti pihak kemen mentang. Mo ada pilong piyo ipai ba kumno ne perthai hindre pi dan ya ublay ubalong kpa jo pi uba I je pi hadu kata uban perkimen nak kam ta jo pi uban aya ke jikben ne tane ke do tane perthai hindre balak ban aya ke jikmen ya pi ke bane syadu ke bamju kun uji suru hapor ba udang dan hanik sela perthai mo ula ju hikai sibun ki hikai dia ka wei ka hikai ka long hikai ban duai dia hikai kumno ban duai yangi wong kumno ya ha bas dang wong kumne pin duai ma na Matius ka nong ban re wong kuk pa jingi ba ha Bneng kamut kumno kamut ha bangi duai ngi den pa shino ngi den khot shino sha ublei ngin ong kumno kuk pa jingi ba ha Bneng kamut ngin khot ya ublay daw ay dau kupa kin mau ublay ulong kupa jingi bah Bneng ulong kupa jingi haka kindoro kumju de nang ta de wong shu kumno ba kupa jingi bah Bneng ulong ba khut ka keteng ju ko ba khut ba kraw nang ta ba pendap moi ki jimbam jingi bah kasngi ubala ban sumar yangi nang ta ru ubala ban pen khut yangi ban map de ki pop ki jongi pi hadukat nu ka jikrau jong ni ublei ublau kupa menesi pang menesi pin slosi hende ngai skem menta pin kimen ba pila ban ong mentai la dia mo la thingai u jisu pin ong ngadei mo ngadei u ne ka khun jong no jong ublei bat ngadan mentai ya kupa ubala ban dana senda jong pi ubala ban aya ka jikimen ya pi diha ka ni ka por ka menta ngine jerlang lai teli mo ki jinglong ki jong pa ubah Bneng to le si ko mo mene ipa jong pi mo kendo ki dan la ka jong ka jinglong mo luat laki biang hadu kanu ru mo lan ki I pi ka du kanu henre ki dan la ka jong ka jing duna den em ne de menta pan ngine pet mo ya ukpa mo ka jinglong jok pa jong I ubah Bneng to la da ngi jer phang ka jinglong dan sibun bagi jilong jong kpa te menta pengin je terlai teli mangin pet te spell dak pa k p a to ngin pet tang no k upi baru a ye ki jilong jong to k ki jilong jong kpa to hoi ngi asngau dan pre pi pila pertajam de nem ulong bakrau hoi ukpa jungi bah Bneng ulong bakrau ma na ta de uba khoi lu de nem ne mene jisu kai om no ukpa jungi bah Bneng long ba khoi ka kerteng ka jong me ukpa jungi bah Bneng ulong ba khoi to nang ta su to ngin le tang ta artli kena makan suk ni pim ken mau ba ar pi pa jungi long ba kum no to hoi dan apa je pi pla perta de nem ba pendap mo unang pendap nak kam ta jungi nang ta de ba pen khoi mo na ki pop ki jongi nang ta su ba kum no pla ban ai uba pentingan hoi to ai mai pi tang lai teli pentingan pen khoi mo nang ta de pendap ya ki jenkam ki jongi nang taคำสวยได้cái ấy thay cái chỉ long jok pa bas dang do đó cái bangi cái khuôn cái just nat ban ong mo là ne ban ya i pa ne habaki wan tray ni smart on leu ban pan ai đấy nè thế cái pa ru habaki iet cái just nat ban wan rai ai cái khuôn thế cái way ne cái chỉ long mo jok pa cái long no uba ai mo ai đó các tiên cái job lay cái ông nó mà uji suam no pan to ansa ai cái baro ka bangin pan ha kaman ka jong ublay ka kom man ka jong un ai yangi pan ru da kai
kejinget pan dak kejinget pan hakaman kejung un ai dak kamta jungi pitep ublei i jengi we pi we hadu kata-kata mo hadu bo le kamno ukloi ban ai wat ya ukun kejong na ke benta ke jong pi na ke benta jongan nam ta jilang paro mo nam ta ke perthai paro ke wei ban yap na ke benta ke jongi long kum no kita ken ki banget hau ni jisu long kun ju ngin saya long ki ai ki kun ke jong oblei ngi long ki ngi la ban khot ye oblei mo ukpa jungi de pi baro mo ki bla pediang ki banget hau jisu pi long ki ai ki kun ke jong Blay ai pi ya ujisu habo ai jisu mo ai kai ai ka jing imam juga da pi ai ka jikimen be tang ba ka di ka do be tang ka di perthai kin ma ko jikimen ke batang ni perthai ka ban ne tang si phang tang si por henre ai ka jikimen ka ban ne shadu ki bam jikut te hani ka por ka mentang wa aku ai pi pinye kin mau moi ki di ki jinglong dan sibun ki wei pat hinde ingin kin mau tai ki di ki lai teli dei nem ki jinglong jong pa bolong blei jongi nang ta blei ukwa ban ai ka por bat pi i je pi hadu kata-kata bat ukwa ru ban ai ka por bat pi pat pi ye nyam yo blei pi ye nyam yo ukpa nang ta de pi kwa ne ban ai ka por bat du kin mau blei bok pa jo pi we dan hasenda jo pi ban le yu ma ban suma ta jo pi bat ban pelut por bat pi ai ka por bat de men chim te yo ma I miss pi yu lai kai se phang ka jis ngongu nang tai la pha tho ru ma si phau tli ka ba pi kwa ban ai ngu ya no yo blei na kini ki khna mo kila tho kila pha sanga pi kini ki bla tho khna de na nga puli kini mo nga I ba bu naki mo jan baro naki ki ai ngo ya oblei bau ai ki I me I pang de nga kwa ban ong se ka wei bangin ai ngo ya oblei bangi yo ai ya oblei belong pa jungi na madan na plek jepi le se bam dan ipa phim tho mo nang ban ai ngo yo blei ba ye nam dai me ipa hede kin mau phin ai ngo yo blei ba phi dan yo blei u balong pa te na kitu ki jin songo si phau ti la pha tho phin de yet phin de pet kitu phin I mo ya ka jin krau ba u blei pa jepi but hala kasni pen melian ya dia ban ai ngu nama pida pen melian dia ban ai ngu ya oblei pin isu ya ka jing krau jong oblei pin isu ya ka jing I ka jong oblei pin isu ya ka ta ka jing mo ka jing sumar pin isu ya ka ta ka jing kerku ba oblei ba pa ula ai na ka banta ka jong pi dia pelong mo ya di ki blong ki ba sngongu ba ki ba ai ngu ya no ya oblei belong pa jong pi to mendapan kenang mo bangan kin mau ya ka jikai menta kasni bangayo mo ba oblei long pa ban pikin mau ya ladi ya ka jingi ka jong oblei ba pa nglashna ini we jishna belong ka doji cards te haba plit chapo ngatho Happy Father's Day. Deng la tho ru bat itaring. Te kenang ban bangan kin mau bangale ini. Te hang ni ngala tho melong oblei pa jonga. Te ngaru mo ngam dan su ipa ni perthai hinde ke ego pen kimen yang ngapat kalau mangadan pat ya oblei belong pa jonga. Nang tadi hang ni sai pat ngala tho ya ka wei naki the gospel that ka blapin puli menne. Te ngasih kai pi ini sibin. To piru pilaban sina idea banyarap pe piban kin mau ya ka jing iet ublei pa okpa te ha ka po manta ngin le lang sa tra ha ka jing duai ha ka banyalam da imes P.Kharthangmaw ha kwa pi pin duai nam tai jong pi pa jong pi mo duai ba ublei dan ka badi nang ai bori I ka sngi ka pang ka jong I te duai ka pang nam ta jing I but ai ba kan long ru ka sngi ba pin ai ngo ya oblei bala jit ye pi ba pin long ki kun ki jong u to kun ya pha lang shul trai ji duai ko pa ji ba Bneng kam ne ban ka pa ngi wani ka ban ai ngo ime ni ka step ka manta na ka jing kar khu rap yang ka jang me ken ablei ya bang yo ban seng ban shakri biang ka tang ka jang me sai sen pan
kum ki khun khana jong ka balang ka jong mi kra bengi wan ka ban ai ngo imi ya ba ka sngi ko kra be ka parthai ka rakhi ko tra be ya ka jing ya ka sngi buram jong ki pa troai ni songo imi ken able ka ba mi milong pa uba nila banshania ukpa barang bayane shiki bam chukut milong to ukpa ubari basumari ngi milong to ukpa no pendak ukpa pencana te ji em ka jongi karabi hamingi IT ken ko pai kam nai kar khui ka ji em ka jongi ba troai ni shi ong khli shi bon ken ablei ya ka jinong kpa ka ba pura ka jong me ken ha ka jinong ji em ka jongi ka mana ka sni karabi hamingi IT ko karabi ya ka ji ka hi baro bang yo in ba jon ka step korap bahaya rap ka lang ki ban yarap pensan ni kun khana jong ka balang hi borok ka wei ko krap e ya ba kinang san ha kar nyang kar jo kinang san kam jo ka pa ha china ji tip joki ktien ka bi em ka jong mi wa ino ko krap e ka ji em ka jong ki ka ba ki na yo sno no yatio shupat ka ji kai ba ki yo sno lim ba jong ka social media tro yarap bat ai bo ko krap e ba kin na ya so thiet ha ji ha jong khana krap e ban pensan ni ki ken able bi ha ba kinang san ban ba kin long ta bi kan long ta kinang sno ka pa ni tro kinong kinong le ba ki ban long ka sakhi ba kin long kinong sapriang ken adai ya ka buram ka jong mi ka buram shmengi ai ba ka wa no ching shri chen ka pom ta tu ai bi ba ka jong bolei bu ka pa ka jing ai lum ba jong jisro sa mo khun lam ba jis lop thang map sa bom sim khun karon ka ba ngi ba kin khu mi shri me ha ka lang start thai na rum ta shom chikutan jis ni duai amen haban penkut ya kan ka jikai menta ka sngi ma ka wa ai pian penken mau ya ka wei ke ai ka jimentoy nani ke ai ke banja lada ngim dan ya blei bo pa ka jingem ke jungi te ke jingem jungi kalongkum ka ni ka balun to le se pila ban tho dak teng la de ne ngala ban tho hang ni mo to ide de manga te la ni le se pila ban tho dak ka kerteng la de to ngahang ni ngala tho te ini bo ka ni ka balun kalong kum ka jim jonga te ka jim ka jonga klem ublei bok pa te ken mau ladangi dem ha ka ni ka perthai mo ni mat sibun ki ha ka jim ka jongi te ka ni ka ding mo ka thau ki jing ka bangi mat ki jing le ki bangi mat ka jim jongi te ladangim dan ya pa mo ka bangi ja tang shuban ki ni oh kerapat dinem kamu ka jim ka jongi ru mo kalaban yapno ne kamentoy tasuan jing ngala ban yapno ndai ha bangi don pat ya ukpa ke ai ke bejang dong nyepet do hang ni ngabu bi hapo mo te se ini de biang mangahi mo ka jim ka jonga habang adon ya ublay bokpa ha ka jim ka jonga ka ba ule kumene la hikai pi usumar na kamanta ka jonga mo nang tade u besar nam ta jonga u yada na kam ta jonga bat nga yo lat em ngalat na kidiki jinge kila banuan hinrei ngam jot dinem ngai ne u ai ke jing em yanga na ta u ai ke jing kimen yanga ka ban ne am de ta ne perthai ndai chadu ki bom jikun komta tu ai bengin yai ne ma hala ka sngi ban em bat wei ban em bat ublei ken mau ka jing dan kam ka jing kodor bangin dan ya ublei ha ka jing em ke jongi to kan ale menta ngan hikayat pi kubno ban sina ya ini ke dan kam tang paper berplain kumni balik ubiang nang ta pin kliap ni nasai kaju to nang ta de pin kliap pat ha ni ha padeng nuan kini baru arteli kunto to Dalam kunto pina bandroy donut hang ni nang tapan kinsa kap ini tang ini badro manga tak ada iwe tak se iwe kunjo dah pimnang bandro donut tak bandro kum maka duka skor siliang teman di keju ke size to nang tapan
hang ni pila bandro mo kituki ikman mang ta debat ikman de sinrang to ikman pila bandro ibak nukum nuru to hang ni dang bha ai bayong to pi along tu te nang tapan ladakani ke he than phila ban khap no to nang ta yakini mo phila ban ai rong te chapo ban phila ban tho ko manga hang ni mane happy father's day nang ta phila ban tho sin siliang ye khot bible ni phila ban tho kan nu ru kat ka ba phi so tanat ma phi ni phi ko ban tho ma phi te phila ban ai rong internet dari bali phila ban ai rong mo dari phila ban pen internet ni phi ka phi man hani hapo to kini le se phila ban le ibalong saudong kum ni la ni phila ban khap narut khandiat to dalong kum tu along kum way design din em ya da phi khap baro along kum way itu lawan kum way design to phila ban le inu te le se phila ban le ka do ka yeng ru to dalam tu pa ilang ka do jang ka yeng to phi phila ban le di inu i design te hani po phila ban tho hi tang kum tu Ublen gerkhui pi baro len bagi jika ikayu akan dikasih menta. Tingin saya syam yang mat pi, syam tiyo. Bye bye.